Ka kenhuan ai jingarap na katanat Fire and Emergency Services, haringkat ka State Disaster Relief Force SDRF, kilala bansay no ya baroh ki Southly ki metiap jong kilanot tua khyndew hagas Nongpriang East Khasi Hills ne kasing thoding. Kat kum ka kubor balayo, layat hu kite ki kenhuan ai jingarap hakapor minstem kilayo shwa bansay ka we ka metiap, bat hakapor janmit kilayo bansay no ya atli ki we pan. Shwa kane ki kenhuan ai jingarap hagas ngipale kilayo bansay ningkong ya ka metiap jong we urang ba uba kerteng uba pisar nong rum nyup san snem kat bah ne ka step kilayo bansay saya ka we ka metiap jong ulum lang riatam ubadang khyndew snem ta. Haba beteng ya gajing wat klem syong thang ki kenhuan ai jingarap kilayo biang bansay ki atli ki we pat ki metiap ki bedai jong uba kenmau sengai nyupo snem bat ka kong benti riatam hendriu po snem ta. Ha kabayade bat gane ka jingja basngosi na kaliang u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills USC Sadhu ulapan benaya ka jingarap pisa ka balong mar saulak tingka sya ki bahayi nga sem jong kini kilanon. Laban kedo ba kini ki saungot ki breu ki baladu no yala ka jong ka jingim hadian ba ka jingtwa khyndew ka bajur kalalej ban bat njulor ya ki atli ki yeng ha ka Nongpriang ha ka jingja ka balaja ha ka laipo terik mentau benai.